Ha Kawei ka jingja ka basngusi Kawei ka Longkmie ka Khlad Hashan kat ba weipat ula Mynsaw jur hadin ba Kawei ka Scooty ka bakinya ka Shah Tynrah nadien ha Kawei ka trok ka balapin hastan kat ba kidang ya na umroi umdo berti ban necha umroi nongra kani gelaja ha ka surok Shillong bypass hajan ka Tindai resort ha ka ba Kawei ka Scooty ka badan registration number ML05 AA9898 ka Shah Tynrah kansan nadien ha Kawei ka trok ka balapin hastan hadin gini ka jingja ketika trok kala pet krat na ketika jaka shua ba nyu kem yaka ketika Longkmie ke balak Khlad no ke basong nadien kala tip kerteng kum ka sidora langsti ke baladon arknais nam kerta ke bade na kasnong nongs der block B ke ba weipat urang ba ubala Mynsaw jur la tip kerteng kum urai sing lalu lifehouse nam kerta na umroi nong na kat kum ki kubor ke belayo lum ki pulit na khana para police investigation center PIC kila mare asya ketika jaka batlalap ba ketika Longkmie kala Khlad Hashan kat ba unongnya ajong ketika Scooty ula Mynsaw jur kumta lara no yaki woodwood CHC hospital boy rumbong na benta ka jing sumar kat ba Longkmie ke bala Khlad no lara no yaka sha nongpo civil hospital na benta ka postmortem